ngingej bau Blei un kerku yangi barun shashkor ye ke jing dwai ke jing khot kerpat bat hodru ye ke jing rai ke bangila yo ban yo sngo hakani ke no pai jangani ke ski hakani ke porpan ngini poi shaga benta ye ke bangin yo ye ke jing slok na ke tin ke jong Blei ke hinmen baki para ke jonga baki para bangi ki ba e baroh dagaman sim ka bas ngaukhia badagaman sim ka badam makmat jong Blei hagini gisngi ki bala lejno ngala pendem yelade bangala ongko trai kai ke khubor kabami medon na banta jonga kabami men kran ningkong ya ka donun jonga barhon men kran ru ye gehnmen ki para bangi ki be baroh ki be shimta bat ki ba shashkor ya ka tin ka jong me hagini gisngi Blei ulai alam ye jing mut jing berkhan ke jonga nalor kata ke men bagi para ke jonga kum ka balang hagani ke sngi ngila de ban yo ye ke sakramen ke jing khawai ke jo utrai par ngila du hagi ar quarter ye ke bangi ngin kiu she ke ying ke jo Blei ban shim benta na ka mit ke jo utrai pengadwai bangi ngin nom klet ye kata ye ke ai ke bau Khris ulale na ke benta jongi Blei ulabu ya gawai ke khubor ha ke donut jonga bagata kalong hagawai ke jingkeli kabanga ngakeli ningkong yaladi bat kabanga keliru yanga bat yapi hadu ke ni ke sngi bat hadu ke ni ke janmit ke bamenta bagata ke jingkeli kalong mapi bat manga ngilong u Khristan u ba Kumno mapi bat manga ngilong u Khristan lani ke Khristan ki ba Kumno ngala pensyong nong rim nagaktin ke jong Blei ke shiti ke baar ke jong apostol Paul sheu Timothy ke lenong ke basau ke dekat ke basan kaktin ke jong Blei ke ong kumni ngan pule yaka henrei mami tu syarai hagi ei ki ei baroh tu syak shitom tu le yaka kam unong yetu kana tu pendep yaka tagakam jong me apostol Paul haba utho ye gani ke shiti shau para u jong u shau shakri u ba mintoi badu shakri u ba kodor jong Blei u bala kala ke bamut aga por ke ba apostol Paul u lej ban yalam kat shaba u lej ban yalam long ke tin ke jong Blei kam tam ha kitab ki kam ki apostol ke thu yanga bat ye phi baki balang kinang ki yeng bat ki roi bat bun ki banget ki wan ban kala ke bamut bat ban pediang yu jisu komunong penim badunong spa ujongi balong bahagara ke snong ga balakot ka listra balong bade uni uwe ubri ubage kerteng jongu kalong u Timothy uni ulawan yelade bade kendu yu Paul bade hangni ke tin ke Blei ke tu yengi shapang jongu bau Paul uyo i bau dei ubri ubam mentoi bade nadu kata ke kelemat yakaba uni ushakri ube kodor ula lejlang ban senran yu apostol Paul haga jingle yalam ke jong u kat shaba u len ke tin ke jong Blei ke thu yingi bau Paul u khin mau biang ke tin ke jong Blei ke shiti ke ar ke jong apostol Paul ke thu haki benta ke bashakman bau Paul u khin mau biang wonga khin mau yami yekitu ki por ki banga jiodon bat me habangi lej ban yalap lang ke tin ke jong Blei ke thu yingi bahakata ke jingle yalam ke jong apostol Paul lem badu Timothy ula yalam ru yo Titus bad yo Titus labu agata ke snong ke bagi khot ke kraite balong habakila le shiliang barabau Paul ula tmu ye kaban le Macedonia ke shiti ke jong Paul ke Philippi ke thu yengi balong baula yos ngau ye ke khubor baka balang hapo Ephesus kalong kadona padeng jingi jinge baka don kam ye ke brio badai ken yo ap yo ni u shakri u mentoi u jongu baula lej banbu hagada ke snong baun shong baun sa baun pen ye ke ni ka balang baru Paul ula lej ban yalam keleng badai hagani ke jingle yalam ke jongu ka bawa apostol Paul ula shakem bagaktin ke jong Blei ke thu yengi kadai ke jing shakem ka bahar hakalenong ka basau ke dekhot ka bakhat lai bat ke dekhot ka bakhat sau ki hinmen beki para ki jonga u apostol Paul minta us ngautu ba minta kalakut kalenti u ulatmu ban lej ban ye kendu ban ye shembiang yu ni u para u jongu ke kam ke jokan
rat Henry menta ulas ngau tu bagajing yalap bat gajing lek kejong hakani ka berthai kalapoi shika bakun badai namar kata kadau ulat ho yegani ka shiti shauniu para ujong bat kalenong ka basau nadu kalenong ka balai ka benta ka baar jong ka kalenong ki dai ki kintin bat ong hakaktin nong wei kadai ka last testament ka jong apostol Paul kadai kata ki ai ki kintin ki bakaddu hashwa ba un lek ngok nagani ka berthai wong yeme ko Timothy ka jinglek ka jonga kala don hagabakut Henry me medang bun ka jing trei ka jong me kadang bun ka jing trei ka kam ka jong me ka bau Blei ulak tendrong halor jong me bat ki dei ki ni ken ki bamanga ngaken tu yeme kihin men bagi para ke jonga kadikan ni ken ka dekat ka basan ka bau apostol Paul ukren yu Timothy bangi em ha ka juk ka bangi yu i kam itikna ka berthai yu i ka jing kelumar ka bagi ong ha ka tin nong wei katakan new normal ka bangi em ha kini gisngi banya Khublei si lani ban rung shiki yeng jung ki para bangai kalong shem shitom hadu kata-kata bagamen sim kamsuk Baga perthai kapadiang ya gani baga dei katakan new normal life kaba ubriu uhab ban im hasla jong gani ke perthai nang ni syakmat tat hadu bau niu knyang jingpang unda khutno ki parlong ngam tip kai kawan sha yang abat ya pi ting ke Khublei kong bagi jing ke jing jenjar kin nang bun bagi jing kala jong ka perthai kin nang wan shwa ka jing wan ka jong utrai seban shau yang abat ya pi lesi ke jing im ka jong ikan nang jarong asla jong gani ke perthai ngaru kumu syakri ubarin ngadon ye gini ke kintin ki bau Blei ulabu aga donut ye ke kintin ki jong apostol Paul ki bau keren ye gini ke santali ki ai lingkot kat bala aga ni ke janmit jong gani ke sngi kum ka jing sneng ka jing krau ka jing kintu yang abat ye pi kum bangalaong pilong ban manga ngalong Khristan lani ki Khristan ki ba Kumno ban haga ba kun ngin sa jubab ngilong ki ba Kumno haga jing im ga jongi ka baning kong tin ka jong Blei kong haga dekat ka basan Henry mami kani ka kintin ka kit ye kani ka jingmut ka ba apostol Paul wong yoni u Timothy wong pen saudong jong me ko Timothy pen ka perthai kalong Kumno hapo Ephesus nadu ka dekat ka ba ar ter layat hu ye ka jinglong jong gani ka balang bat ka jinglong jong ka de gishnong ka ba ki briu ki ye ki ai jong gani ka perthai baka pom bat ka jing sniu kala yo bandrung hadu ki tingkong yeng jong kai yeng ka ba kentang ka Khublei baka pom ke kala ka hong baka hok ke kala ka pom baki briu ki ya be tang ye ki ai ki ba jong gani ka berthai ba ban berkat ya laga jong ka mensim kim tre satya apostol Paul wong yu Timothy me im haga ba kum kata Khristan me im me kit ye ka lingkor ba ye ka kirteng ka jong Chris haga ba kum kata ka shnong ba haga ba kum kata ka por kawai kiwai kilaban le Henry mami memdai ban le kumta kiwai kilaban tu kiwai kilaban film kiwai kilaban le ye ki kam ki ba shirkai pursha ye gamon ge Khublei Henry mami wanum le ye kata ong apostol Paul yo Timothy habaki brio ki pechme ki nong bautei uper baudei ukon jong Blei pilong Khristan oba Kumno manga ngalong Khristan oba Kumno imaga juk gihen men baki para ki jonga ke bangiyo i kata ka lifestyle ne ka rukom im ga jong brio kalong ka be dei dorban kiai jong gane ga bertai bangayo i ye ki khun jong ka balang hagini gisngi ila persang banyak pen ryngkat lani ban pen ya dai bangi ong bangi kwa ban long western ngi kwa ban long kum ki breu ki ba syapo gari semngi bangi yu hi ye kini haki ai la kalong gariam ka bai ngi i la kalong haka im haka ya kayeng ngim itu shu unu udai Khristan unu udai ubam ngai Blei pengekwa ban ong hagini ke janmit ya pi deu kasi pim deu pareng
Dai namar kada wat le parang gen men bagi para ki jonga. Bat ya ka khor ka buram kum u Khristan. Ki wei ki mat le. Ai bagi wei ki mat le, ki mat tu, ki mat tim, ki mat le e ki kam ki bashir kai. Apostol Paul wang ko Timothy mame wat le. Baru Blei bu e ni ka do ha ka do nun ka jonga ye ki ni ki kentien ban ong. Ma phi kum ki Khristan. Lada ki wei ki le ye ki ni ki bashir kai. Wat bishni ye ki. Ya ka ka bab kini ban le. Ban im kum u Khristan, ban ya kum u Khristan. Le ya kata. Kabar wa Apostol Paul wong giru ye gini kikentin yu Timothy hagatu gaju gadakon dei bo ong tanrei mami wong ru to sharai haki ki baroh kini kikentin kawan na kikentin Greek kabaki ong kataga nefe ke nefo baka kitru ye gini ki jingmut ki bau Apostol Paul u kerpat yu ni Timothy u ta u briu u bamentoy wong me melong u ta nong yalam belong u ta nong sharai jangka balang hapo Ephesus melong uta ubriu uba mentoy uba ki briu ki pet shame wong ye gene gentin to sharai long jai yaisha don kabor halor lade bad wat le quickly bat wat riker ke ye ki baroh la kalong haka kam yeng ka kam sem la kalong kita ki personal issue ka bai dei ba ka jing im shimet jongi lani ye ki kam snong kam thau lani ye ki nu ki kam wong wa Apostol Paul yo Timothy wan num riker ke to sharai bha da sumar ba da pet da kmi bha kumno ba me yan haka jing im ka jongmi ka ba man la ka sngi ngam don shu kum uta unong hikai jongmi ngam don shu ban sneng ban krau ya me lada me bakla ngam don shu asla jongane ga bertai ban nganu mem slam shu ngas ngoto ye ga jingem ga jonga ka banga ngala don menta ha ka ying bendi wong im ga jing im ka ba sharai nga kan mau ye ki gentien ru ki jong Petrus saba utho ye ga shiti ga jong u ha ga lenong ga ba san ka de khot ka ba pra ha ga shiti ga ba ningkong ka jong Apostol Petrus utho ye gini ga gentien bad wong kumni ha ga lenong ga ba san ga de khot ka ba khandai na du ga ba pra to phenle adakar to phen ye sharai na ba uta unong ye le jong phi uba usoitan kum using bekerho uya celeng udawat kenang ya unoru ba un yo ngoi teli ya uta pin ya le persha ki baskem aga jingen kin men bagi para ke jonga u Apostol Petrus ru uong ye gini ke kentien tu sharai se kin men bagi para ke jonga ukren de ka ka ba u la ya lingba pikin mau hagi gospel kumno ba u Petrus habau Jesu la ong yo ba mi men salen yanga ujuni u Petrus wong nga ko trai la da ga ban yap ru ngan yap na ga ban da jombe hadring itip ka ka jing tu khana ka bakun bau Petrus hadien laisin usiar urio ulalen iyo trai bagi umat thang naga donut ki jong ujau bau sngotu bau shimla sharai haga jing im ka jong kumunong bod yu Jesu kawai nege jing hagi nege sngi ki bamanga bat ma phi ngi im kalong ga jing long ga jong ukan ka bangi ngi yo i haga kitab jong ga Genesis kalenong ga balai ter ka banganum yo lat ye ga ban puli pila ban puli ki yeng ki sem ge jong phi ukan haba ula lej ban a ye ke tu jing ai ngo thang a kmat jong Blei wa ngam pediang satya ngap pediang ya ga ai ga ba u abel u ai ukan us ngau thu ba ga ai ga ba ule ma u kalong ga ba bakla henry ka ai ka senjam la ni ga rai ga ba ushim kalong ba u ong ba ga ai ga ba ngale ma nga kalong ga ba dei tre ban kala ka ba mut ba ga de ga ta ken ka jing ka jing ka problem na ga issue ka ba khrau ha kini gisngi kabagi ong hagaktin nong way mind is right kay gabaong mga kalong gabaday sumarba uong Apostol Paul yu Timothy melong unong yalam melong ushakri uba mentoy jong Blei wat ay bagani ka jing snow sarong wat ay bagani ka donun kan yo shong haga jing im ka jombi kabalay uong yagini ki kentien ru to le to sha shitam
Henry mami to syarai haki ai baroh to syak shitam. Kum ke jinge seng samla ngilayo ban ye keren nadu gani ke tayo haki sau tayo ngilayo ban ye keren syafang Blei ba ubrio jenjar. Henry haki ke janmir u apostol Paul wong yu Timothy wong ku Timothy ban long Khristan ban long u Khristan ba shisha kam dei ka basuk yame. Pada kani rungas ngautu kihinmen bagi para ke jonga. Nadu banga kala ka bamut. Nadu banga IT ya lagi jonga jingim ke jonga hautrai ngas ngautu biang-biang ya kani baka ka banga ngakran ka ka banga ngaya ngamlashu banlong kumutu briu uba minor lani uba minin. Banga ken mau bangi yoi. Ya ke jinglong jong ke pertai bagari India ke jongi hagi ni gisngi ka bang yoi bagi ta ki an ke ba omsha ban pen kala bamut ye ki briu ke lami na kawai ke jela lani ke state che kawai pan ke lanang pas hagi government ke jongi bagi parliament ke jongi ke lanang pas ye ke bill ke jongi bang ken mau yu wayu parlong o bang ye pule lang ha ka MTH ke jonga bau ni parlong o be ryngkat kelas bat nga u ye thu ye ke jingja bah nyau snem lai banai khat san sngi olasa aga yeng bendi hangthi hapo anong ba lani ka jilla orisa ka bangila yos ngau hagi ki snem ki bla lek no ye ke jing sharpen yap ben ki Khristan ula ong ye ni ki kentin nga shepting bangan yo bangan don kurim lani bangan yo iki kun namar ngating yo banga habban len yo jisu ladanga yo iki ni ki nong shun ki jongi hakman jonga bakin penyap ken shimno ye ke jingem jong ki ba yeng ki basam baru ang ukpa ujong aru uwei nakilang kanya hagakti jong kini kinong yale persya banlong Khristan uba shisha ban yalap yu jisu kamdei ka basok ki hinmen bagi para ki jonga apostol Paul ong kadei ka kabuk siar yang it is a privilege yang ya kabanga ngan yalap bangan sya citom naga bantau Kris babangan ba ya ka dingpna ka jonga bangan ba ya ka dingpna ka jong jisu uba ubrai usha yang abangan ba nagabanta kaburam gajong u kehinmen bagi para gajong hatung yala kalet mo ngalaong nagabasdang menne balaar kuatar ngim shimlayo ya ka sakramen ya bau jisu ong tole ya kani ya ka ban ken mau yang ula shashitom nagabanta jonga nagabanta jongpi kehinmen bagi para gajong tang namar mamangingim yo ya ka sakramen tang namar bangingim yo ban kiyo shiga yeng gajong Blei hatung yala kalet no ban shashitom ban ba ya ka ding pna ga jo jisu pai na mar ga ta ga daong nga song ga jubab kalong ga jongpi pilong u Khristan u ba Kumno ka basau u apostol Paul ru ong yu Timothy to le ya ka kam unong ye tho kana ka kentin nong ye tho kana ka mut uta unong yalam lani unong phla ya ka kertheng ga jo trai ki hinmen bagi para ki janga unong yalam umla ban ong bau dei tang utau beri uba keren henry uba klemle haba pilong unong keren lani unong pla ye ka tien ga jo Blei pi dei ban le ru ye kata ka ba pi alam bagani he ka de ka wei na ki tough challenges ha ke jingim ga jonga ka ba man ga mit man ga step nga jidwai nga dem ki khosi banong ko try kai ka ba nga keren bagai ka ba nga ngalam kan long gen go pa be ka ba nga ru nga le ye kata kanang bagi khun ki jong me kanang baga perthai ngan yo i bangalong ujing ubi ujong me ki parlok ki jonga udan ko iga jing yetu kana ha ko iga jing puli ka bangayo ya kan puli ko iga kon ka banga ngatip bona pring jong pi pila yo sngo udan we ubri ubam dan kamet ka ba da biang ba udan ka ti ka jan ka ba umdala banyan lo ba udan ka jing duna ha ka de khotmet ka jong ulat rang kata ya ka ban le ban tre ya ka kam ka jong khanran ban lo missionary ha ka we iga jaka balong ka de jing yetu kana kong baka balang kala yo i ka shiti ka jong bakalong bakla lej ban ya selok hayeng kala ya keren yo bakalong ba pidon kumta ya ka men ka bam da khoj da khia bat ka men ka
kaba don hai ke jing duna kong phila si ye ka ban le phila si ye ka ban le wangan le ben ban ngan sa agar ke jaka kaba ngat frang ye ka ban le kilaya kita ke snem arpo arbusan snem ke jing seng samla jong kata ke balang hadin kata ke snem kilale ban yalap agar ke snong ban belong ye ke youth week ke jongki balong kata ke jing itu kana ke itu bakila yalap baroh shitayo bada ke sngi sunday ke bakat do kaja je seng ke bakat do kila khot ye ke snong ka thau bakila kili ye ki pisngo kumno shapangu niu jisu bau tau orang basnong ulong pila yalap yu niu jisu baroh shitayo ngila yo iken yo bri ubakum uni ulasa happening jongi arpo arbosan snem menshwa bangi baroh kasnong ngin nge bangin pala hagini ke janmit bangin pedihang yu jisu kasnong baroh kawe ubri ubaduna ke dekhotmen ula ban yalam ye kasnong baroh kawe hakejat jenggading pernah ke jauh terai mangabat mapi bon na pedeng jongi ni biang ni don kisap bat kitalen bat jingkerku ki bakerhai ki Khublei ule kerku yang ngabat ye pi kanungun ni alam syaka kejat ke jauh terai wabstol Paul wong yu Timothy long me unong ye thu khana ubashisha haba ong kapop mut kapop haba ong kahok mut kahok hooj mut hooj em mut em ai be ke gospel kan long kabai dei dur bat ka jing im ka jong me om ba men pen kedor ye ke gospel ba men bu ha ke jing im jong me henry bu ye ke jing im jong me pen ye dei dur ye ke jing im jong me ba ke gospel ke jong kris ka ba khat do apostol Paul wong ye ni ki kentien yo Timothy to pendam ia kata kagam jong me ka ai ka responsibility ka jingkit kle ka ba Khublei ula shania hami ko Timothy tredap ia kata upol wong hagade khot ka banyo ia ni ka ju ka lenong wong yo Timothy ngati ngala yale ia kata ka jingyale ka baba ngala pendap ia la ka jingya phat ngala ri ia ka jingyai ban minta ngan yo hanga ia kata ka pansngat ka hok la ya la bu ia nga ia kata ka pansngat ka hok ka ba utrai unong bishar un ai yang apostol Paul wong yo Timothy ka kamram ka jonga ngaladap adai mami kumno ko Timothy hakabakut jong ka jing im ka jong me mela mo ya ka ban pendam ya ka kamram ka ba kris ulabo amin yang abad ya piru ki hinmen bagi para ki jonga yakin mau ya ka kitab kabarim ka Blei ushon bat o isi igi kon Israel dai namar kata ka bagi shu pendap rukom ka ritual ka bagi shu pendap rukom bat ka formalism yagi ai hato ngi shu pendap rukom mo kum gi reu khot jong ka balang bat kum ki bangen ka yap ka im jong ka balang ka dai ki kti ki jombe wa kadokti bai degi pastor wat ong bagi degi kita memesan wat ong kirang ba balang ogi nong yalam kayap kaim jeng ka balang kadai api kita ki dekhot jeng ka balang ke jauh kris ke men bagi para ke jonga pikin mau shispa anyo bukandai snem menshwa u Thomas Jones lambat lai jong ikurem ke lawan ban tredap ye ka kam ke jongki ki IT met bat men siam haduk kabakot bakinda i jendo ia kani syatai padong ila pendap ia ke jingalap ke jongi hagini kisno kasa hanga badapi ngakan mau ngaten ya goiga conference kabala keren uni ubri utau Dr. Michael Williams ude we ni senior editor jongka Times Now wong yagini kentien ude Khristan wong yagini kentien wars ngoyai ngan bu agak tin pareng I will be the best Christian that India has ngan long u Khristan uba pura bat uba pakatam uba kapalang uba ke India gadon ngan long u Khristan ban ngan long ka Khristan uba pakatam uba batam uba ke India gadon kehinmen bagi para ki jonga ngakot ye pi ba pin jubab ye ketu jingkeli ka bangal keli na kamat pilong u Khristan u Kumno
lada pidon ye gini gijilong ke bawa apostol Paul ulale pinlong utau syakri ubah mentoi and ring a sosi bah gini gisngi ka face mask kalalong ka fashion yangi ha gini gisngi ka bangin yo I ha gidukan no mask no service ngidon ye ka mask ka bangi deng ha gi yeng mani gi jongiru ha ga jinglong Khristan ga jongi ka bangi da bangi buri ye kata ka bapot siapa Khublei kwa ban penbahaya kata ban seino ye kata bat ban pelong ye pi ujing tahu batamai pilong Khristan uba Kumno Blei unyarap badu Blei ungkerku ikintien ke bala kerana pedeng ke jingklan Blei nak tak buram jambu amen tu ini lang hau Blei ai ke jing duai tu ini duai Blei bu bau kpa ujongi ubah beneng utrai jongi met bad utrai jongi mensim ke jongi utrai jonga kambat ukli jonga balang ngi aingu ye meku kenrat be namar ke diga pohor ke bakodor ke bamela syas go bayangi bangin yeseng ya gerteng ke jome ko trai hoda Blei chongangis ngoto badana pring jongi shibun ki jingkit ki bakhia ki bangingi don ke jingim ke jongi ko kenrat idwai au Blei bu kpa ba men yalam ba men launo ye kita baroh ongung nong rai shem men sim ye ki saikum jongga raibi la bethat ke jingi Blei ke jongme bethat ko kenrat be ye ki saikum saite ki bate yang abad yangi bangingin buhut ye me ko kenrat ki bolong kita ki mau jentun ke jingim ke jongi bangingin sakhi ye me ngiu ye ke jing klumar jongga berthai ngiu I ko kenrat kanu ke berthai ke kinwin na gini gisngi trai ram yangi kum ke bangai bangin ongko kenrat bangi don ke jing snow stem tang hami bami melo usim ki sim baru trai jonggi trai mela penpau ye kata arajar snem menshwa haka bamela yap nega benta jongi bamela aipat hangi ye ke jing em kabat mai ko kenran ye ke bangin em nega benta jongmi bat ban ya kat kum kamon ke jongmi au Blei buk pangi twai ye ke ni ke janmin bameni snei ye ngi ko trai menam thau ye ke jingle ke jongi bat hoki ye ngi sem ko kenra nang yai penrem ye ngi Blei bagari bible men sim mo jongmi kan yai kelang bagan yai ruolong aga jing em baga don ho jongi bat hoi da Blei chongangi duai ru ye lagi jonga balang men yai penim ko kenra nang yai pen sai bor ye ka ko trai ka bang ki khon chongka baroh trai be chonga hangno bangingi thon trai men ye shem ye ngi bangin longki khun ki chongme au Blei ngi duai ha gani ko por kumcho to ya rap mame ye ngi hoi da Blei bangila ban shanya hame bat ban sno tang hame lai lo lai yap la em langi do kam do cham la ka lawai ka long ka batum la ka long kumno ka lawai ka jongi ko kenran ngin shanya tang hame ko pa be yen duai ru ko pa be jonga ha gani ka kaleman ben khia ye ka ri ka jongi kakti ka jongme kan long halor ka ri bat India ka bayar ka jongi ru bakin yo I bakin tim bamelong utrai ujongi terabi jongangi duai ru naga bentah nong yalam ngi duai ko kan rahat naga bentah ki doktor kinos kini ki bayadon hakmat ye kini ke jingpang ka snam ke jomekan yada ye ki ko trai bame men yarap ye ki ko pa bakanu ka basniu kanum ja ye ki kendon hapo katap nyang ke jongme habaki syakri hangno terabi jongangi aingu namar ke jing syakri ke bangilayo ngilayo ban ruai ke jing ke seyon ngilayo ban puli negatin ke jongme padhawa ngilayo snapru ke tin ke jame ko trai ngit scam ba me men snow ye ke jing ruai ba men pediang ru ye ki baroh ye ki bangila pendap hake kerteng ke jame Yesus Kristus nong penem ngidoi ngi pandai ke jing ngai amen. Ila poi mental